Khubor ka Batesi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage Ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi Kini gilang kiting penbenar kibede bat COVID-19 haga jelar kecongi kikis ki batman mentaka sini gilang kendai spa ndre pada kini sun spa nyuk sa kita lapo East Coast Hills kikis ki barikaba mentaka sini gilang South Spa nyuk ko baru ki aktif kies kelumlang po kecela kecengi dan san hajar lai spa lai pu'a pada kini lai hajar nyuk pun riu kita po East Coast Hills riu spa nyuk sa kita hari boy ini yang ketang gimana bontam kikies apa kiri apa ki district ki bakhlap no ki long khat khanda khat nyu ki dei na po East Coast Hills iway na po North Garo Hills but iway pat na po Ribhai district kini ki long tipet na these are the updates bang yoi na kaliang jong kasulka ya ka jingkiu jong ki positive cases ban kasmi batru ya ka jingkiu ki bayap man kasmi na kaliang jong kasulka menta ka jamit hapo ka jinglam jong chief minister Baton Burong jongi ilasim ya ka wikarai bat kata karai ulong banadu lasyai por krabji jamit khat khandai trik ubenai basan arphowe ngi penbena ya ka total lockdown haparo kawe ka East Coast Hills district bat kami ka total lockdown kan beten hadu kalai poetry benai me arphowe por sanbaji menster kani karai ke jingsim ke jingi kalong bang yoi ya ke jingbon ki positive cases kam tam hapo East Coast Hills district jongi Rockaway tingin ban sesu ban sim ya kan karai bat kani kalong ka total lockdown kalong ship house ni hadin bagi yo ya ka consultation na kalian jong ki experts na kalian jong ki DHS bat ka health department Rockaway kumtang ila idon kam kerki bandon ke total lockdown hapo ka East Coast Hills district Rockaway kami ngelarai hapo ka review meeting kalong nakabenta kiwe pat ki district kibadon hapo ka jelam nigala jongi ngila ai biang ya kabor ha ki deputy commissioners jong kawe pa kawe ke district ba kin sim ya karai lada idon kam ban ai ke total lockdown kumba ka government benta ke jamit kala sim ya karai na ka benta ka East Coast Hills district nila IT Hai Deputy Commissioner bat kunju ru SP jong ka East Coast Hills bat SP jong ka Shillong City baya kene rai ne ru la shai men me prabaji bakin pentrekam bat ru ban pentikna baka total lockdown
kan long ka batreka haparo kaway ka East Khasi Hills District. Hakbedei bat ka jing eye injection kabangi ong ka vaccination drive hakane ka por total lockdown kan yad kum majuyat tanba ya ki details SOPs restrictions nakaliang jong ka district administration East Khasi Hills kin sale ya kabaton kam kaban nakaliang jong ka sarkar kabangi kerpate menta kasni kalau membayangkan di order kabangi ngila isu kabangi sim ya kalai ngada kerpat ba kinong song snong jong ka East Khasi Hills kinong song snong jong ka jela jong ni parokwe ba kin sngew ba ban sim kia ya kani ke jing penbet ke jong ni nakalian kesokar ba kani ke jing le ka jong ni kalong na ka bentar ka jing bit ke jing biang ka jing song snga ka yen ka sen but iway pa iway inong song snong jong ka East Khasi Hills bat ru kumju jong ka jela baro ka way nisngu tu ya ka jing ka ba ki baduk ki basuk ki rangli ki juki ki bahap ban kamai mensni bat ru ban bam nok men met ka jing ka ba kraw na kam ta jongki ngitip bahaya kata tenrei ka bangi kerpat na kaliang jong ka sarkar ngim ban se syuk ban sim ya ka dengarai namar kani ka de ke isu ka jing im bat ka jing yak jong uwe pa kawe ki nong song snong jongi hapo East Khasi Hills bat kumjuru hapo jong gajela megala barakawe ni kmi unti bat ni ngetskem ba hakini ki suppose ni ga total lockdown kabat kut hadu ka live way treatment step jong une unai me ngin sayo i ya ka jing tuna jong ki case ki bami man kasni hadir ka testing ka baka sarkar ka kondok man kasni rupan penisaan ma don ke ji sotu bakla don ke ji te ke ji sme na ki bahaye ki basen ki tu ki ba ma ya ke ji ka baskosi na une ukunan jipan hakapor ba ki le kontep lani hakapor ba ki le niam ki le rukom kum kaburom ya kitu ki bayak don ki ba pensngu tu ba kla ki ba om ba hadir ba pila pendep ya kini ki kan sngu ba syong no lani isolate no eladi sipos ni ngakwa ban percaya na kalian masoka ba ngim don kum kata ngim ai king soction kum kata nama kelak don lepa ke SOP ke bangi ong ba ndei man palat ke khasan gun hab village sejaka tham lani village sejaka tep kilet bat kitu ki balik ngila penbiang ru ya kanika PPE kamtam kitu ki bara ya ka sinduk media jom kitu ki bhaye ke basen lani ki perlok perjuar ki ba mat ya ke jingtia ba sosi ni penbiang ya kitu ki riam ki bet ki PPE tenara dau kim don kam ban kuslai ban omba ki hap ban reno elede si posni hadin bala deptet rane hadin bala pendep ya kabet ki bakum kita tinga kwa ban percaya ban nakalian coba sarkar kamdon kanu kono ka bakinting grinsmith pi hap ban sumar hai lade pi kitu ki khasan mut ki balet hakitu bijata ken mau tam kawe ka social distance ba pin pom kamas batru ya kitu khamtam ki bahaban ra ya ka senduk lani ka media ba ki haban pendun kam ya kitu kitir ya da lani ki liam ya da
kabangi om ka PPE ia thil jingmut biang ne kalong hakabaya dei bat ka jing thau ya ka isolation centers hakisnong lan ki cluster ke bagi idon ka ilapha ya ka notification syaporo ki deputy commissioners bakin board renti bat ru bakin le ya kena employ kan bala da ka baki ya slok lang ya plu jumut lang hadu ki block development officers bat kam tam bat ki dorbar snong ki dorbar thau ki rangba snong ki nong ki kam snong ki bapher nak bentang kumno bangin don ya kena center kenang ban pensuk ia kitu ke bayo ia ka positive cases ha kisnong ha kijaka di bapher bakin da don kam ban ong ban wan show hospital ban wan shigi district hospital lani ban wan shapo shilo kabak hadu kabang akwa ban ong hangai kalong kamarbam kamarni ki food grains ngasngau bahabat penting bakam don kanu bijinduna yodon ki balong panik ki batin ki basmit ki ba pisah ki balang ayo ki ong bam don kau lenin don chu ki marbam ki mardi hayo wahat ngakwa ban pentip sepi leng ba jom pi ba pingsngau bahaban pentip seki pai ba snong joga jelan negala parok kowe ba kamarbam kamardi nak mentak state ke jumi kabit kabian ngimdei ban puslai de hendrei hakan ni kapor lockdown kabangile total lockdown hapo East Coast kabangi ni shania kolong ha ka district administration bagi dia pendek hakan kolenti yo don kilong yin ki bang don kausu lani ki bang don su ki jimbam ki jindi hapo yin hapo sem joki rengkat bat ki borsnong ki bortau tina kalian jong ki officers kin saya penti kena ban penbit penbiang ngeni da ki stu jimbot lang bat ki borsnong ki bortau bar